Kalak bandai tang shitingka ne shispa. Ndre ka Pisa ka badai hi jong ki Trai. Badon ye ka account ha bank. Kadai hi ka jong la jong. Bad haba ye day pat bad ka Pisa ka balakot palat de kilak tingka Hashuwa ban Pynkynriah don kam ban Pynskhem. Bad ban keli perthok bha namar bayo kum bakla Pynkynriah na yo don ki balik thok. Bad kani kadai ka balatip kum ka positive pay confirmation call ha ki bank. Kani ka khubor ka day halor ka jingdon ka jingkeno ka balapan pau perthei lingba ka jing shisha de ki jingtho na ka bank statement bat ka day halor ka jingsha le thok ki pat ba uba rojan khalat bat uba prudent sing thaba tang bakila le thok henry ban donru ka jingi thu baki berngem haba ki pan bha na ki nong yo mentoy bai khando na ka jingwan ka project surok Shillong Western bypass halor kani na kalyang kini ki pat ba ki blasha thok palat klur tingka ha ki dei ki arngut ki rangba ki lami shkamat ban kren ni ka jingsha ka tayo ko bladem badru ban ujor sundon dak ejahar ha ka janmi jang pratarek ukla lingkot ta mare dap ban ekran bu Shillong Mail bad kombalai thu de ki pulit ka is castles ba yamenta ki la pelong jing toket halor kani ka case kat ba ki pulit ki dang pelong ni ka jing toket na kalyang Shillong Mail ru persang ban wat benya halor kani bad ban lech ka bang ka ba kitay ki pat ba ki pelang ye ka Pisa jong ki bad kani ka bang ka day ka badon yodo branch gari khana ka batip kum ka Axis Bank habla poi ka te ka jaka namar ka jingdon kam ban yo jingbet jong ki Nongtrei na ki bor bahalor ban kren na ka kamera kum ta ban chubu ka sakhi ban pinchisha bad bo poj ba on yo sngau na kalyang jong ka kenhon ka lapen kam de ki buj balayo jingtep na ki batrei ha bang Hashuwa ban Pynkynriah ka Pisa ka badan palat sanlak sejrong shakiwe pat ki account ka bank ka ju telefon chiki Trai account te ka jingkli ka jongi ka long namar ngarung deposit Pisa dala de ban draw tang silak nga I check ini no ki ju call ya hatu kan ni kawan ka de na pi the first thing the any request especially more than 2 lakh more than withdrawal is more than 2 lakhs to transfer NEFT RGGS positive piki ang nisyo ang kata panghihapalan means 5 lakhs and above. That kum kani mata ba phi without any confirmation mata shila kum phi as per confirmation ni jula plan the daga ni hi jing itu ni ba phi jing tu thang ni kata thing as per bank policy ni lebe as per amount ni kata ki without any confirmation ni jula plan la ni ka signature de bakla ta nda ni na apply especially withdrawal can especially transfer can you withdrawal ngat can you it's been transfer the company new san amount ka bi transfer if it any acceleration pi kadi bi na ni ki ID issue da check can you statement just show me that's right amount specific amount kali kana exact amount tak amount bapi transfer tengah tete kanile ki I bida ka check ki te ki I bida ka means ki I da ka check ki customer te ki I da check customer te shwa bangin le the first thing shwa bangin issue every morning it's daily kata every morning you have to like tingi give a call confirmation call you have your hero confirmation call na ki customer then ring is apply maganil ka di check number ba is a pili check number tingi namla ra ban long without customer confirmation NFT RGS hani pan phila ban bang issue I ka check in any confirmation anyone who give transfer as long as the signature is fine they we confirm we do confirm you namla ban without any confirmation can as per the kata ka rule akala as bank policy kan you namla ban especially debit ni namla ra ban ayu ban plat itu hima this is purely customer confirmation we do confirm bakata tapi I so and so person then only ni salah ban ayu ban plat kan to be honest even though to be honest this name specific even though he's a customer even dini ki transfer besar di customer even though our communication among pingin din sto jeng maybe kata kandan di mah sama ong bat kat kani ka amount dangi so tho ni so tho we can yin namla ra ong batang we brevi ba ong taw ni ubre ba ai kani ka check ban bang plat ni plat di mar kani page kani purely customer confirmation ban ni ha ai long mla da ong jibe de ong transfer NFT RGS nga long ting anyone who withdraw come to one ting at times wala kata ni we confirm it first customer te nginam long there's no habang dan te ong bajing day bangin issue even a statement ba even taman generate statement na piru without any confirmation you pi matangi le miss call alert and then ka city ni yo the PE de miss call and ka letter kan bangyo then you miss lap statement pi even statement of bangin namla an issue to a third party person and that's the first thing ta long as per confirm jong as per your knowledge kita ngasho pi even kani ramba bang without any confirmation in landing is so jumot nga piru third party cannot involve in any transfer any NFT RGS any cash withdrawal any ban pelat ka check ni namla ra ban ma confirmation call kadi nangi
we give a call to the customer, then only. Dan ni orang dan ni kata kita ke Shillong. Long that's the only steps kan bagi lihat ni bagi follow. Long ini company ke transfer amount dia orang P5 flags and above without any confirmation kami ni Pisa do. Kami dapat di account do. Maka dapat orang NFT FCS do without any confirmation without. The confirmation call he call back. We always have to do. Nginam lakban pelaj lagi ni. Kani ki khot kai confirmation call. Confirmation call positive pay confirmation. After 5 flags and above kadi positive pay confirmation. Voice confirmation kayak ni saya ini sih. Nama aku meminta lebih itu 6 lakh dia berpelan. Indalayo banyakran bagi Nongtrei ke Axis Bank. Kalau pelong pat yu Shillong Mail ban phone chiki Trai account na market kum gajing tho ka bank la kado. Shai bala dep Pynkynriah ka Pisa. Shakaway pat ka account. Kumta layo banyakran bat arngot naki ki ba pelang Pisa Axis Bank bat ban sha thok Pisa hau ba rojan khalaj bat uba prudent sing thaba. Ha gajing ekran kini ki arngot ki lai tho. Batitadot ki Khlem yo pedang ya kanu ko phone na bank. Kadang nem kanu ka jing yo phone call na kaliang na po bank habai de ba shaban plaj itu Pisa saka account jung pidan. Dan ye re nomor nero kam tip pertaya baca kam tu kam phone tal nak bangat kam yo cik tip re kam nora call kam nora. Aha. Nang ikli nomor baka Pisa san lak saneng ka jing sisa Khlem de yo banyakran bat pi ki Trai badi ka account jing sha kim nom lar ban pelaj itu Pisa te hang tu ka don em kanu ke jing yo phone ba ki phone na bang ba ong ba ke don kan Pisa ban haban pelaj ram kan dan re ba phone na ki Khlem dan phone mong ro dan re mong phone teman-teman sekolah bentip naliang ka bang ki phone em pi shwa ban pelaj dengan Pisa shau tau rojan phone re no phone am phone re mga sekolah bentip na bang ki phone nam phone Tagan da buwan play right ka kawas nang. Saya kawan play chen ka ka bru chen. Dan play nga ladan asaw man ko sa yang nga bung ladan asaw man bu nga ngan sa penrong ta sa yang. Ka ni da pinprong uang lang tu gen uang pinprong ha ka bang ng gandang kamot ka Pisa ka po kamot kanam lalada pijasa lang ta kamot ka sa ut ya ka Pisa jung ka ut bon ta kan bukan ba masangat lang nga play hayung rajan chen ka ta bu pen wan play ka ta Pitip nem kata kabri pitip kerteng kata kabri won pa ban plia kong ya pi nga ni henti ketiang pui da nga henti ketiang rengai tu bro ngam tip ka chuen pen play da sasara lei te ka ong play ka won pen play ng sel ya ka Pisa bu play ka ro khat ro ja ko won chim chen sel hayung rajan chen Lingba kini ki jingyo man lung khubor ka jingkali ka ba mi kalong Hato ki don ki Nongtrei ki bana ka Axis Bank ki badan benta bat kitai ki arngot man penrung Pisa sop Khlem de phone pat chiki Trai account ka badai ka rukam haki bank Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya